Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Haba kren ha ka jingïalang bah jong ka seng Congress kaba la long ha Chaygaon, kaba hap ha Kamrup District jong ka jylla Assam, kaba la long ha ka 16 tarik Naitung 2025, u nongïalam jong ka seng Congress u Rahul Gandhi u la pynïasyriem ïa u Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sarma kum u Syiem, bad u la ong ba ki nongtrei jong ka seng Congress kin thep ïa u hapoh patok. U la kob ruh ba ha ka election ka ban sa wan ha Assam, ka seng Congress kan sar na phang bad kan wan biang ha ka sorkar. U Rahul u la ong ba ki paidbah ka Assam ki la tip lut mynta ïa ki jingshisha bad ka election ruh kan sa long shen ha kaba ka Congress kan sa jop kput ha ka election ka ban sa wan. U Rahul u la kynnoh ruh ba u Himanta u dei u Myntri Rangbah ba bamsap tam ha India bad un hap ban ai jingkheiñ bad u tieng ruh thot thot ïoh ba ka seng Congress kan wan ha ka bor, namar ba lada ka wan ha ka bor kan sa thep ïa u hapoh patok. Hadien kane ka jingkren u Rahul, u Himanta u la pynphai kylla da kaba thoh ha ka X account jong u da kaba ong ba u Rahul ïalade ruh u dang shu ïoh jamin bad lait ka shong patok bad u wan shaduh Assam bad u klet ba ka jingwan jong u ruh dei ba u ïoh jamin bad u la shah pynngat ha ki kam runar bapher bapher ha kylleng ki bynta ka ri India. U la pynkut da kaba ong ba ai ba u Rahul un mad ïa ki jingleh bha ki nong Assam ha kane ka sngi ba u wan. मैं आज आपको बोल रहा हूं कि कुछ ही समय में आपको यही मीडिया वाले आपके चीफ मिनिस्टर को जेल जाते हुए दिखाएंगे और इससे उनको ना मोदी बचा पाएगा, ना अमित शाह बचा पाएगा। आप देखना, वो जेल के अंदर आपको दिखेंगे। He has lost the election, why I spend time on him? Now he is not that important. So he lost, after that he lost series of elections, so why should I spend my time on him? Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.